Shugor nakaslem jong unongsan Hima. President jong Sngewthuh Integrated Territorial Organization haba ai jingkren mentakas ni ulong magajing penkentop jaga reservation policy hak bha Leit Pule kadai kabalong bian namarkat kum ga resolution jong usnam khat khandai spa hanyo puar kamshim lakin thup satya ya ga bha Pule hak reservation Leit tang hak bha yo kam yo jam ulong bahadin ba ulo ojor sa high court ya ga jingbom jubab ya ga jingpan jing pensyai ka seng na kalyang ka sarkar mentahi ka sngi kala pentip bala kintup lang ya ka bha Pule katkum ga reservation policy ula ongru banamar kani kala long bean ula ajing mut ba ka sarkar lingba ka cabinet kan pas ya ka ordinance kat ba 4 laban penbet ya ka reservation policy namar ba ka expert committee kandang ya tai na ka bentaban penkela ya ka reservation policy ula ongru bana kalyang ka seng ka kwa ban krenshai bala da don kino ki Samla Pule ki bas Sngewthuh ba ka Leit Pule Doktor jongki kala Shah Knieh kila ban Leit Shah Kashari bala da ki Sngewdon kam ban yo jing kershan na ka seng kum ka seng ka kloy ban ai ya kino ki jing yarap ki badan kam to ka jing khot ka jong ngai pseki no lu kubor nasi akwa ban penshai habiya dei bat kata ka reservation on educational institution purposes. The pilai manakaning la de file case hangtai hapo high court halor kane kamat ne ka phang kamandi ka bahak Pule jong reservation. Ta khat khandai tarik December 2004 ni thok kane ka representation shaka commissioner and secretary jong ka sarkar jilla Meghalaya so personal and AR department beach law hang ni nila tho shaki ba nila highlight ru ba kane ka reservation policy hajala kam long ka basai namar ka datang ka resolution kam phat la ne ka ta ka office memorandum kam phat long ai tengi tho shak kane ka sarkar ban kun thup no ya ka bahak Pule haka reservation policy te hadin bangila tho na kalyang ka sarkar kiklem ai juba te hadin bangkim ai juba te ni sungkya namar kane ka de kakta ki khon samla jong bre nyotra tingila file case no ka santarek lai san ar pulai te hadin bangila file case te ka court kala pediang ya kane ka case ka jungi haga kerteng ke jonga open skambor khar kata ga deka official kerteng jonga kipat ba ti tipinga kum ta kon khar ta hadin bagi file jegane ko court kala direct ne kala batha ye sarkar jilla jegane ke department jogane ko personal te ko ongkum ne looking into the fact presently and the issue as raised notwithstanding the issue of locus the respondent are direct to address the representation dated 19 December 2022 which appeared at Annexure 10 of the writ petition so as to clear the air with regard to this issue. The same shall be complete within a period of 2 months from today. The writ petition is allowed to the extent as indicated above and the stand closed and dispose of. Hadian kane tengi la yai up. Te hadian ba yai up na kalyang ko sarkar jala kataru kampat juba yung bagane ke department te hadian ni file no hadian bakot ya kato ka khatsan sni te ga nakalyang jongga department jong ni personal ki claim ajuba te na kun nakalyang jong plita jungi file no ka content te hadian ba file ka content te menta ga sni ka khalai tarik September 2010 nila yo ka juba lingba deputy secretary jongga sarkar jilla Kapanga the disposal of representation date 19/12/2022 in writ petition C number 122/2023. In inviting a reference to the subject cited above, I am directed to say that the principle and spirit of reservation policy is extended and applied for admission in state government education institution including higher and professional studies through conventional practice. Your representation date 19/12/2022 stand dispose of. Tementa
namar hagan dengan pensai kandiat ke hagan representation ke jongi namar kelak mention ni ketu ke annexure 10 kaba hang ni ngila tho shai kaba keren kumne ke jingkwa ahi ke jongi ka ong kumne in view of the above fact the undersigned urge upon your good office to take necessary steps in ensuring that the present job reservation policy be extended for educational purposes also by introduction of a cabinet resolution and mandatorily be enacted by the state legislative assembly so as to avoid any legal intervention in the future. Kara tu por balada. Pimla ban pensai lene pim ra pok ke cabinet. Lene ban pas ta kata ordinance. Tengi man sengi ha ban tiet ke jingkang. Jong ke yang Kashari hoi ngila tiet ban ngila yok ke jing pensai. Hadian batuklar ke yang Kashari. Tene kalian ko jongi ngila Sngewthuh shai ba yaga baha Pule habete ki Pule doktor engineer mo ta MBBS ki klem kontrop te ngakwa ban ong shigiti ki Samla ki ba ya tungkho maujam kumken ni ki ba yo ya kata ka percentage ka ba sajarong te ngakwa nakaliang ka jongi namar pitip shai baka anhi kan shembe tik tang yutu bakta ya lani tu ba apply ya ko kam ne je gitu ki ba let Pule mi shakmat wat nam ting ya khun lada phis ngom dei ba ka bha jong phi phila du namar ka kata british sa jong kri india ka ai bori ya phi pan ya khun ba ka bha lane ka hok ka jong phi te ye ka sarkar jilla ba ni kan tu ba khot cabinet no kloi kloi la shai ne la chisni ban pas no ka ordinance ka ban riu banai khnang ba num ye pes new shu lane kan don kata ka jing ye fair judgment riu hapdeng jong khasi jantia lane ugaro namar ba klem da konthop hagane ka reservation yakne ka bha Pule ta komot ubuduna ma ku yo namar ba philai hi naka pors ka por menta la shu ong be o tei u baduna u yo tei u badai ban yo te la da ka wan be ta ka ko 40 shipor ma nong shipor kat bam phat dat ban review lane ban pambet ye kata ka reservation hapo ke jela go jungi kat ba fikidang mo kat kum kan ke thi kala pausai bakan kan beteng bet kata ka letter in spirit hapo be dai bat ka bha Pule takat ba kan dak ni kadang ya tingi ai jingmut ko sarkar ni kenturu bagi dai ban pas no ko ordinance namar ba menta pila i wat kini ki lower institution kum hapo paimau kila le ko futa ka to ka ban penrong te ka bahai ko sarkar ban pas no ko ordinance khnang ba kanum dan kata ka ya pek mat silang hapdeng jong khasi jentia baki karo la Sngewthuh mo ba ka resolution polisi job resolution polisi ban kam sokok mo piong la pas ka kabinet ka resolution pat mentai kan ka resolution on higher studies part ka khandon ka ka pas la extend jubor telap no nadu ne ra du bastang la ong ba shai on tangki material ki materials pat haki no kilat klentero ka sengan ba khale namar ba padia kanero klai ngala de IPS mo te kanero ka funding na ka sengi ndei ba lomba shimanom no ta hoy namar ba haka hakmat ko kot hi ngimla ban file kum ka seng namar ka seng jungi kam dei ka ta ka register register NGO le ne pressure group ka dei ba kaseng pressure group tengi na kalian jungi ni haban file no ka teng ka jonga president ta hangni ru ni shem ye ka yu personal tapi ni Sngewthuh kata ring ka bang ngela play ke kata ni kentu i khna bat wan chakmat ka bahar jong phi le se namar ba ka ani ka wat yu te u ba shitam yangi menta menakani ru por bungi file longan Sngewthuh ye phi nga file namar ba yu haka por ba Pule antai kami ketuk admission apa orang kon ka bangila don ko jing persya apa mo por don lang bungi tu por tingla don ke jing persya hagane ka banyo admission hapo gane ka BEd college porong kan tadin nang tu tingi Sngewthuh ba biang kama ku biang no dong sedong handre udang do tingi ni Sngewthuh dei ba on his behalf ni file mangi tingi la Sngewthuh ba kayeng Kashari hi kanam entertain than yengi namar ba ngi ngim Leit Pule doktor engineer te kitu hi ki ba Leit te ki la de ban wan chikmat bandawai ka hok pa jong
oh ya kata kadau no kat kum ka sithi ka representation ka ngila kran chai mangi ong ba pen clear changi khnang ba nang ne shakmat kanomia tungko te namar ba kumshim la kan thok la ne pass ya kata ka resolution hapo cabinet kalong ka ai ka bala long be an pa te khnang nang ne shakmat ba kanomia tungko ba kanum don shu kata ka jing ya pet khmat sniu da ka wei ge jek bendeu shkawei kumba pila I mana kan ne balai ka don ka to ka jing Shah mo kata ka jing ya pher jing mut hapdeng ki garo ba khasi ka to kan ne ngamong baro mo pet la mi shaka jing kem ju ki nong yalam jing ki napo ka ri lom garo don ru ka jing protes sang ne hapo ri khasi te ka ka bangi sngo kat ba kadang ya je kata ka expert committee jong ka reservation nang ni sngo dei ba ka sarkar hi ka ban khot cabinet no ban ra no ka ordinance ndru banai ta hadin nang to sia pet kat bom phandet je kata lom kum ta kumut ubayo hi unjo bet ubadu undu bet hang ne kla pau shai ba ya kan ne kata ka bahak Pule kan yat be an nang chuang kat kum kan ne ka bes ya kata ka letter and spirit tela de sakawai ru ngan ban byang sisen kitu ki samla ki ba men kan ne ki ba dei ban yo ya kata ka bahak jong ki pan Pule tiat ji ke jing khang jong ke jing Kashari Lada pisngo ba pidei ban yo ya kata ka hok ko jong pi ka seng kan don rengkat kan ai pi ke materials khnang ba pin la ban yakun sayang Kashari but ngin support ru ha paro khat kilian hakap dei kilat chingara per Namar ngila Sngewthuh ba hanya ka resolution ka ba Pule ki ai la ban beteng ba. am Jadi kata bikin tim la sai. la I kan ne namar ba phila I kat kum betu ko budget session ara jar kat phraru haga jingkel limo ka ba angan shwa la kindia hang ni la kli di ba Santa Classroom pam kwa en war blai di la kran I kli hatu ko por yang Mr. Speaker sirs. As we are aware, the state job reservation policy does not extend for higher studies. Therefore, in such circumstance, many deserving students lost the opportunity to undergo higher studies in technical lines such as Polytechnic, MBBS, and engineering studies. May I know from the Honorable Chief Minister the list students who aspire for MBBS with 75% of mark in engineering studies with 65%, but lost the opportunity during the last 5 years. Tapi, kumunta hang ni menteri lang ba hatu ko por hangir juba buang ba Mr. Speaker, I would like to clarify that the point mentioned by the leader of opposition is obsolete. The concern that we all have. The member had asked a very clear question whether it's a fact that the state job reservation does not include reservation for higher studies, especially in technical lines such as Polytechnic, MBBS, and engineering studies. As I said, if you read the reservation, it does not include that. I am answered a very clear reply to the question that has been asked, that does it include or does it not? And the reply it does not include, but we do extend it. Yes, sir, we extend it. So I think it's very clear. Sign the document. It does not include, sir, but we extend in this time. Tenadu arhajar katpra ki lastu ba kani kalong bi ai. Tenri ki practice bet tengam tip na ka kata but kajing pen slam jung sarkar ban jubab yangi ru ni sngo ban ong ba nim tip shu ka kajing mut jung sarkar ta khnang ba kan pet kan ne ka kontrom kan ram ka bala du khun ni khat ka kan spa nyu pu ar ba kila practice tengila sngo dai hit ba ya pamantai ko sarkar kat pempat review ya kata ka reservation policy kabadan hapo jalai jmi ka barok khoi ki babun balang jong kabri nyuk trap ki la kwa bi man pembet no man penthamai no ya kata ka reservation policy ta kap bam phan la ban pembet na man ba plai ki committee ki ba pher kum kan nuksa ka kata ka high level committee habe de ka tham tor spending tak ban spending kum to ta ngi smu de ba ka ordinance kan de ka wei ka lat ban yo kata ka bahak Pule jiki Samla tengah nasmu kan ni kesithi ka bakla kan sai kumta kadai kalat jiki khna ki ba Leit Pule Doktor engineer ka baya dai bat kan ka bahak Pule jong ka reservation Ngila Sngewthuh mau fi ong wala pas ordinance kan im tak ndru punai. am kata ka shong ha ka sarkar ordinance kan dai bitang ndru banai
te menta hang tu pat ka shoma ka sarkar la kan pas ka resolution ne kan le no ta hendrai ka bakar ki namar ba plai hi mena kan ni kami kan ni ka pu ka ta ka bahak mani pule doktor hang tu ka pau shai mano ba yo mano badu wadu bade ban yo ru yo tikitu kumba ong ai pimne nga kontu ya ki ba kalat ye pisia hi ka de yang Kashari namar ba hang ni la kan sai ka sarkar kumla hi ban ong namar ba plai menteri rang ba ujubab tu kumbai ke department ke jubab tu kumbai tengi semua ba kala di ki kena samla pule tang kata hi pat ngin don rengkat pat ki kon samla bri nyotra